Hakani kapor. Kabenta kabangin pusan lang. Kalong kato kabangingin siyem. Ka gospel u Jonas. Lenong kat kendai. Kadakot kabakat pra. Kiktiin kiba ongkum ni. Hangta kila satnar knayo. Bad ya arngot kiway lembat u. Uway syakaway ka krung. Uway pat syakaway ka krung. Bad yaw Jisu hapdeng. Hakisnem kat praspa terter. Lenyaw buram hakaprotay. Jang kalekay drama. Yahweh ubakruteng u Edwin Thomas. Ubalong mau u actor drama ubatbitam. Olasdang banyale yaki drama ki jong u William Shakespeare. Habaudang dan tangkat sansnem kakerta. Bat ula pau bah kumu nongle drama ubatbit haki babun kiri jong kapertai. Kasap jong u kalalong kerpang kamtamban ak iki drama kiba isang sot. Bat kani ka jinglong sangpap kalawan lap ru ya u haka jing im shisha jong u. Layat ho bau Edwin uladon sa arngot kipara. Kiba jiyale drama ringkat lembat u. Henry kimkot kasap katalente kat u. Bat laong bahaus nem kat praspa nriu pulai. Kini barok langut cipara. Kila yale kai kila ak yak taka drama u Julius Caesar. Hakaba upara jong u ubakruteng u John. Upara jong Edwin ken hindi upara jong Julius Caesar. Upara jong u Edwin uta u John. Ula ak kum u Brutus. Uway nang kinong peniap klep. Yaw Julius Caesar. Uparlok uba jong u Julius Caesar. Kani ka jingile kay drama. Kalau urlong sisapan ban. Balay, namaruni u John hakamit jong ubnay April kat praspa nreufusan. Ula kiw yakajaka petkay. Drama ha Washington. But naka balcony. Ula siap yap yaw President ka America. O Abraham Lincoln. Laong banado nang tahi. O Edwin. Ju yale kay drama show. Namar ka ran ka rem. Kabala pelong ya u ba skola kitchu eka. Nakabenta ka taka kamsir kay ka jang upara jang u. Tenray hakaway kasngi. Kadbaw dang up ya ka rel. Haka station ha New Jersey. Kansan uway kuna samla. Haka jing kerke. Ula kum hajan ka jaka baladay ban her kataka kalirel. But ula day ban sya teliat yap no shisendon. Markum tahi. Utaw Edwin. Ula rensit pemban patan yaw taw samla nakataka apot kabasyirkay. But ula light in. U Edwin umsim itho yaw taw samla. Hendray hadin uyo ya ka city na kidakot ng kasorkar. Kibala aingo ya ka kamslur ka jong u. Namar lalap baula plug in ya u Robert Lincoln u kon u President barim kari utaw Abraham Lincoln. Singap hamo. Kadno ka long ka pasngo pala ba upara usim ya ka jing im jong u kpa. Hendray unmen pat upelaj im ya ka jing im jong ukun. Perkat ya kani. U Edwin bat u John Booth. Arngot si para. Kajo ka kami ukpa. Kajo ka kam kajam. Uway ukelan nong peniap breu. Uway pat unong pen imbreu. Kumlo kata kala banlong pikeli.
Kajubab, ngamtib. Tang ba, kamday tang ka ni kasin baka jakom ta. Play ka Bible ka jong pipin kan mau. U Abel, badukan. Uwe u Jied yaw blay. Uwe pat u Jied ban peniap brew. Bat ka ba kampala ka long. Bau blay. Usya, bakan jakom ta. U Abraham bat u Lot. Baro arngot kilalong tang kinong yadwir. Hari kanan. U Abraham u Jied yaw blay. U Lot pat u Jied ya ka Sodom bat ka Gomorrah. Badu blay siya bakan longkom ta. U David badu Saul. Baro ar kilalong kisim jang kahima Israel. U David u Jied yaw blay. Kat ba usol ujid lakamon lade. Badu blay siya bakan jaban long kumta. U Petros badu Judas. Baru ar kilale ben jalau kenrat jong kiu Jesus Christ. Henry kat ba u Petros u wan pai ban yo jing map ay. U Judas ujid ban tat no jalaka jing in. Badu blay usya bakan long kat kabaki ki Jied. Lingba ki sla jong ka history ka pertay bat haman la ki kitab jong ka Bible. Ka jing sisha ka pautang kren. Ublay kang yanga yangi. Bangin Jied yala ka jong gamon yala ka jong ka rai. But what itry Jesus uy hikay sisha yangi. Udah hikay syai kedar ya kene jing sisha ka bamayan. Pek Matayos lunong gabanyo. Dekat kat lai hadu kat sa. Ukren sepangki ar ki kerdop. Bangila banjid. Kaway ka bakim. Bat kaway pat ka bakluit war. Ukren ru ya ki ar tali ki jait linti. Kaway ka bajalan ka balam sa kabajot. Bat ka linti ka barit. Kabalam siya kabanin. Hakini ki jo ki dekot ukren siya pang ka jingbon upay. Ubabe ya ka linti. Bat ka kerdop ka basuk. Henry tang kendiat. Kibayat ya ka linti. Bat ka kerdop ka bajuat. Ukren syairu ujisu. Bangila banjid. Langin te yala ka longying. Haloru mausiang, ni haloru siap. Kat bakum ke gospel Mathios, kalenong ke bahnyo, ke dekat ar pusaw, hadu ar punyo. Sengap ha, ujisu hikai, ha ke gospel Mathios, kalenong ke bahnreu, ke dekat ar pusaw. Ndon ubala ban syakri, arngut ki kenrat. Naba un isi ya uway, but un eat ya uway. Lani un bat ya uway, but un lindet pat ya uway. Himla ban syakri ya uway, bat ya kaspa, haka juk kapor. Haka gospel Mathios kalunong ba arpusan, kedekot ka ba life ar hadok life ulay. U Jisu upan syai, baka jing rai ka jangi, kan pelong banyo yangi. Labat ki langbrot, nebat ki blang. Kenang begitu ki Jied ya u. Kenlet, syaka jing im ka babam cukut. Bat kitu ki kentat ya u. Syaka jing sitam ka babam cukut. Kedekot ka basaw kong riu. Ti u blay, u ailat yangi. Bangin Jied daladihi. Ya ki bakta. Ya ka laway ka babam cukut ka jongi. Bat ka sabut ka bainong ru, ka banlong, jiunam do. Kani baro ka penken mau yang ya ki lai tali ki ding na. Halor ulum Golgotha. Hakata ka sngi Good Friday ka baningkong. Balay badan tang artali ki ding na. Bat kabalay pat ka jong utray jong yu Jesus Christ.
Balim don nyau ni sipau. Kalau don leh kata kapor ba saban klat usim utau usim Herod sanspa ngut kisah sak narpna hakashisni. Te balai hakata kasni Good Friday ka baningkong jakla bahap bansa narpna tang ya laingut arngut kinong kam sniu bat ya ubah hapadeng pat utrai jong iu Jesus Christ. Hatu vila jukuli balairu berhap day bansa narpna yu Jisu hamar pedeng jong kini ki arngut. Balai sa yaki sati riukai arngut. Utrai jong ite debo special kan. Mo di mej bela siang le ha. Balai kam sim lalong kam paji. Balai kam long kam kensai kata kajaka. Kabasa narpna ya utrai jong i. Namar kita kiriu satar, kiriu seniu. Kinong to. Ke. Kat bau try jang iu ba lui, baru ba khod, ukho no play. Kadaw kalong. Bakini ki artali ki dingfna. Ki kdaw ya ka jing ai ka ba krautam ka jang ublay yang iki breu. Bat kata kalong. Ka jinglong latlud banjit kat ka bangingis ngobit. Kini kinong comes new. Kidon ka jinglong. Kapag ka fair tan, uway na uway. Lada people kat ya kata. Kim dia fair tan. Kilalong baro arngut, kibaladay ban siya panyap. Namar ki kambian ki jongki. Wat hangta ha Golgotha ru. Kidon ya ka jo ka jinglong satar. Singap hai kani, umatayos laylay uyatu yang ni ha kalau nong kaba apnyo kada khot kaba sau pusau kita ka jeru ya ki bala sa narpna lembat u kila ya kren ben ya u henry uta uba ar ukala ka bamut Lukas arfulai kada khot life kundai hado sau fulai waite nakita kinong kam sneu ula kren ben ya u melong utau Chris to penim yela de bat yang ide. Henry utau way pat ulas nang yu. Hey, mem septing satya ya ublay. Naba melong hapo kaju kajing penrem. Mengiti sisa kalau day hop bangin yo diang yakabadai neki ai ru yakibangi lale. Henry une om sim lale ai ru em kabam day. Ula ongti ko Jisu. Token mau yang anda mepoi hakahima jong me. Try te ula ong hau. Shisha nga ong hame. Hakani kasngi men long lembat nga. Haka paradise. Laju yalap. Bon sin sa pangka jingpet im. Yaw niyo dakad. Ubalakala. Handray kumno. Pat siapang utawe ubam simla kala jayu yu balay hatu kam simla day mo yaw tra Jisu ba on yalap lem yaw ni kenang ba mauru on yo lem ni kaju kajing imbam cukut Jisu la de bedong ai pe tulak kala ala pularun poi paradise me plan poi say si kapara ayum tipsyo. Hato umday, ujisuhi, ubalahikai, ba unong ap lang brot u eno, yaki kendai hakasem, ban let ban wat, yakaway, kabarajano. Hato ngin klet mo, yakatuka priu, kabalasar bahaya laka jong kajing, ban wat, yakai, yai sisukai balaja, mentala na piyo sisukai nem, judan ba ang manu kumno. Najak aspaw tengkara kanar kaya ang aspaw nilay dito. Hindi kita kabriyo kada sare kayeng. Imat laday ka porman meet kada sar, kada tang na kasarak. Badanda haba kalayo, ya kata kasuka kabalaja. Kada risa. Tang bawat klet siya kaway kaparsi Jisu. Kabalaja. Bad kata kalong kaparsi jong ukun sarong aurea.
Unong aplang brod uwat. Jala kalang brod kabalaja. Kata kariu kentairu kawa. Ya kasuka kabalaja. Hangray. Kumno kumta. Ukpa. Kram legwat jala ukun ubala petwen. Sim la legwat jala ukun ubalaja. Kumno mo? Ngap. Kalang brod kala suja. Haka jinglong bid. Haka jinglong kale. Bara ka jinglong shida ka jongka. Kapisa kala ja. Namar ka jingbam pikir ka try. Klem bat ha. Klem bu ha. Henry ukon sarong aurea. Ula ja. Namar bau mik nang daladihi nalaying. Mdan ba be'i unaying. Mdan ba wantan yung unaying. Ukpa jung ukon sarong aurea. U ayla jala ukon baun Jied kat kabaus ngobit. Baru Jisu ayla sngap hai kani. Bakini ki arngot ki nongkam sniu kin Jied kat kabakis ngohon kaladei ka klipmat ka kenta ka bakaddo jaga jing em jongki Jied hi. Kat ka bafimang. Hi kita kani ka final exams. Nomor balada kadang day ka test. Ublay nyarap. Mereka deka final exam. Paper la depan ay. Ding final la depan sa. Rasyor kay menta ka jing yakun. Ring men sim khatdo. Tangba Jied hi. Namar balada pim Jied hi. Amdan ban pen Jied hi. Pi ublay kwa ba unsu patang jubor yang isa beneng. Nomor bala tu patan ipi sa beneng lapoi sa beneng pidai ki basuan khat pidai ki batam sneng pidai ki bam sya hikai lapoi beneng su komplain bet khat nya ngati ni yo da ka wei la biang tu blain hap la jan ni share wai bet share mani bet ne tu blai nem no ta ka por mo su patan te pi ta namar kata patan Jied Maphi kwale ju jok ru let pi kwa poi beneng ru let. Sangap hai kani ngin let beneng tang ladang ikwa bat ni Jied hi mangi kiwai kiwai i mei jong pi ndei pa jong pi ndei lok jong pi ndei ki paralok jong pi ndei ka nyam ndei mano manoru pen Jied hi Maphi hoi kala judan kapor bau blai on pa dau pertak ni dau jumai ban penya kendo yang ni teng ute jengker khu banai men sim yang ni hanrei bon sin hi ublei usngap jat bat u yayap bangi hingin aya ka jing Jied hangno bangin im sundon hakata ka babam jukut bat kani kalong ka buram blei ka bakrau ka bau ayang ni bon sin haki ba buun ki haka jing im ngim dan jing Jied habala kaya pi sa kapertay pim sim la Jied la pin long senrang na kantay tehenrei haka pertay ka bangi ni don dan jing Jied pim sim Jied kat nusi para pin ya don pim sim la Jied haka ba kumno ka jat ben riu ne ka snong ne ka ri ne ka long yin ba pin yo kum ka benta ka jungpi ha sim la Jied ya pi ba pin le ne pin yong ne pin jrong ne pin lingkot bon sin pi ben yo bakalong ka bamday ba pi duk tan ne ba pim nang ban ruai ban shat hanrei ap akatakasni bau blay utong yaw ding adong ha kakper eden la ai hangi ki ben riu ya kalat kakabu bangin Jied langin im nakabentau blay ne nakabenta ki ba persya yang niu blay anda kumta ni Jied langin let beneng ningin let dujok amdan ba pen Jied yang ni wat la daki pensyoy yang ni kat ba ki pensyoy hiru wat la dam sim la ailat yang i bengin Jied ka ba kumno ka jing im ngin im hang ne sla persay
Henry ngai ngo yo blay bala ailat kelut yang ni bangin Jied ya kalta kalawai ke babam jekut shano bangin let. Perkat ha yau tau nong kam sniu. Obala kot kerpat yau Jisu. Ngim tip sepang jong u. Ni su tip tang bau ding nong kam sniu kerteng hei sa hei. Ngim tip. Tu wat la dang ngim tip ei sepang jong u Henry ngi tip ya kan ikawai. Hoi ula im ke jing im ke babe ya ki jing snob ha pertai. Hapdeng kitu ki ba im satar da ka mensim le no. Henry hatu ka jing im jong u kalong ka basu sep ei kai. Hatu siu hi yala ka kuna ha ka dujok jong ka jing kordit namar ki pop renjan jong u. Menta u im ha ka jing sok ka beneng namar ula Jied katwa ya ka babahatam ka jing rai hala ka jing im Jied ya lau nong pen im saban kini ya ka paper jang u I the right answer. Amen. Piru pila ju Jied bat pila ju rai ya ki ba bon ki ai ki ba bakla hala ka jing im ka jang pi. Let's say pi pai din menta shala ka jing im batik nyum shish bangan dala pat ban pen kelai ka jing Jied jonga men shwa hila kumno basupa Jied je ka babhatam hakane hakalawai ka ban sawan menta no hi bat baro ki jing long barim jong pi kendo kendam no sendon khoi tang ba Jied hi Maphi hala marwei ladon bon ki baju ong bau niu dakat ulu sio rong suk sabeneng klem da hap le ai ru em ladon bon ki baju ong bau niu dakat wadon bak Maphi he kanusip Mdei ba udon bok, udon blay. Amen. Mdei bu he no sip. U he man se man IT yala di how try. What aki clip mat ki ba kat do. Piu day real ba ang tip ni Jisu day si shanam day ngam tip tang ba res la ka res ong la ka ong haot. Kalong kumta, MP. Kham day kumta. Piu blay unum I yangi haka nusip. Haka chance. Lakum no. Banchi yo rusuk sebeneng. Klem dah hap lay ru. Pi ka theology jangi. Kalong haka no kadur. Wala pi perkhat yung nong kam sniu. Ubayo jing pen im halor ka ding na. Msim na pen baptis yo. Msim na pelong riu dekat ke balang ya Msim pala yo bentana ka jing kawai utrai. Ap unil dakat ula yo rung sebeneng balau kenrat namarule sautli ke ai. Kiba pelong yo Jisu ban yo I ba unil Jied ban yasno bat shadow ke arta kiba bam jokut. Kabaning kong ule yo. Apply like a pot. Sure, bini pastor lam su tau le. Lord, yap untuk peding penau don portion of ini klapop. Apply. Kumno. Petse Lukas nang apply dekat saupuwe. Mangisi sya kalau dari hok bangin yo diang ya ka badai na ke ru ya ki banging lale. Mangama me ngidai hok pan sya sanarna. Namar ngilalong palakhan. Ki kam sniu ki jongi. Ka Bible ka krensyai baladangi plano yala ki pop ki jongi. Ublay ulong ubahok. Bad ubayay ne. Ban map no ya ki pop jongi. Bad ban sat ingi na ka bamhok baro ningkong yonis kalunong ka ningkong ka dakot ka bakandai. Laban ong bo une ban si ban le kom ni hakakut la. Hadrei ublay utel ya ka dot note bad ya ka motive ka jong
ka jingmut ka banasyadin ka jong pi ban yoim pi su plalut but watcha baka pop jong pi kan lap ya pi namar kan lap ya pi lada pi buri lada pi le buto lada pi tep et miau lada pi darap jot ka pop kan lap ya pi ong kitab jing ken lenong balai pu ar de khot ba ar fu lai ka ba ar ka bau le ola pen kesan nyau trai hakata ko jo ka de khot uniu da ka ola beteng ban ong henrei uni ka bang mod ko do yu trai jisu uni sim le ye ru em ka bam dei pi upen bena bau jisu ulong ba hok haba pi kloi ban yeng ya sha ya lau blei jong pi kamod u blei un yeng ya sha ru ya pi amen kani kalong sibenta jong ka jing ya ro bat ka jing mani jong pi ya blei pen san bet ya blei wat pen kesan ya lade wat pen kesan yo tau pastor jong pi wat pen kesan ya i mei pa jong pi wat pen kesan ya la i lok pen kesan ya blei entang ha kapor balong jing ya seng kum ni han rei man la ka clip mat ka jing im jong pi mlen ban ong yaro yo trai yaro yo trai u blei jonga de blei u ba krau pi im da ka jing im ka boong u blei jonga am dei tong bu long u ba krau u blei jonga u long u ba ha amen ka balai ula pen kesan ula pen dem ban duai bat ban pan jing isne uneu dakat sim la shu ban hyar na ka ding tna ban dem kho siu la te ki jat chung la jan kut han rei ki ka shin tur chung ga dang la ki klem la ban set ka shin tur ki klem la ban su dam ka shin tur ga chung parai ngo yo blei ya kata namar blei ong kum no fitip go try token mau yang ka bible ka pen shai bau blei unum kan tat no yano ki bau wan sha jaro ba khot ya ka kerteng jonga yauta nganum kan tat da lei ru ong uplei jongi tabalei namar ka ni ka jing duai une udakat ka pen pau ya ka jinget ka ba im ka jong uplei o ba kan rei ki jing is ei o ba kloi ban map ei ka ba sao u pla bau jisu ulong us im jong o pla bau jisu ulong us im jong ban uneu dakat ula pen kut ya la ka jing kerpat da ka ba pla token mau yang aku try anda men poi haka hima jong me hang ta ka ding na upai ula de ben yo i jisu bi isang sot ibla sha sempat ibla place nam shirin yeng jaus nam na khle jaus nam na kti jaus nam na kjat renjat kemet kebala pro kebala jot namar bala sha sempat haki jing sempat chung ki sipai rum ula de ben yo i bet yo jisu ubala sha bentiu ubala sha bia ubala sha put buat yo temo jong teman yo jong la sha pajut snyo jong la at ka khmat la kiu jing em handai ne habau phai so try u yo i yo komus em u kan rat jong bad tang kata us em u bakloi ban map ya us em u badan ka himma jong amen hoi ula bandai tang riu kai bad u mention kabu handai ngong ye fi ustad ba ka jing sempang habau yo i yo jisu komus em kis em badu try ki try hallelujah uneu nong kam sne u pet mat ka ba kunjaman sim namar u yo i saka weipat ka hima ka ba ap shalandet kani ka jing im hallelujah haka pertanyam singam hamo ula ban long u bala sha tat sabar namar ki jing sneu jong u handaya ka hima ki beneng ka jing plus shamman sim jong u ka pelong ya u hoj urunar kuma u ban long unong yo kenti ka beneng hallelujah amen Singap kalong ka basuk si saban poi beneng playa laki pop yaro yo try panjing isnei playa ka hima
Ang biang sa sisin. Playa la kipop, penksan ya lau try, panjing isen bat playa kahima. Tang sao tu ligi ke bihap le. Tang bat kadai ban sedang. Daga jing Jied jong pi. Halaka jong ga dok not. La pin syakri ya uniu blay wa im. Ne pin syakri ya la de ba dia ka mon sngobha ka jong pi. Hapada perkat bhai ka ni. Ngim da pher than nau tau bakai ka ding na. Ko mau ni sno renjan ka pop. Bat ko mau ngi don kam nong pen im mentah kum ni no hi. Kum no kum to mo. Ngong ayu kum to na pastan. Argo chipara. Khana ka ju ka po ka kami. Bat kisan ki he hakaju ka long ying baraka ju ka kompensan le si jong pa jong ki hanre wei Jied ka jing im bar wei pa Jied ka jing yap ngam tip na kai ka daw bakale ja kom ni hanre ka la jujia bat kan nang yai ja kom no mo arnut kenya shem yo ju try jisu Uwe Jied ban kentet yo. Hanre uwe pat Jied ban pan map bat ban duai halau kenrat. Ngam tip. Kumno kali ban ja kani. Hanre ka ja shisha. Ar hajar snem menshwa. Kenong kumno. Kadbau ufta unong kam sne udang duai. U Jisu la ya u ban map bat ban pen im sendon ya u. Bat kat bau tau wei pat unong kam sniu udang dumok udang kentet udang kentok yo Jisu u Jisu u yai je u ban sya ye u ban le kumta klem dale ban pinstom ye u balai mo u aila je u ban Jied bat ban rai kat ka ba u umon kat ka ba umon barakane ka klip mat Uniu jo Jesu Christ. Uid haduk kata-kata yang ngayapi. Wailat yang iru. Bangin Jied. Langin pediang ban syakri yo. Ne ban kentat yo. Langi Jied banyadan ringkat batu. Nengi Jied yalade bat jangan dikapertai. Kat kabafi fiman. Jied himapi. Ina duai. Ya iwei pe iwei nangi kani ka klip mat. Syak try kani ka por. Bangin wan syame. Bangin yeshem marmet markmat bat me. Ublay uba penpau yala ka ikhtiar ka jinglong kenrat ka jong me. Nga IT ya iwei pe iwei. Nga IT ya iwei pe iwei nangi kani ka klip mat. Sat pen kentang pen khot yaki da kasnam ka jang me. Diang yaki hajan jang me try. Ai bekin yo snow ya me. Oblay ubale kamba. Oblay ubale isin ay. Oblay ubas snowlem. Oblay uban risendong yaki. Try Jesu. Nganget men pen pau yala kabor ki ikhtiar ka jinglong kenrat ka jang me ka jing im ka jang ki. Yarap yaki bakin yo snow yame. Yaka jing yadon ka hajan ka jong me bat ki. Kanya i marmet markmat yame ublay uba im ubale pala. Ubanang yai up. Bangin yajan. Shame. Shim kutray. Shim. Reason dong yakaway pakaway ka man sim ka ba koridor ka ba dan ka ni kapor. Bato ay hangi bangin nang ban Jied yame. Banbo ningkong yame. Haswa yalade. Haswa ka yeng kasem. Haswa ki kur ki Jied. Haswa ka tray ka kta ka pisah. Haswa ka kot ka kya ka bam ka di. Ka snobha ka snohun. Ay bangin yo i marmet markmat yame ublay jing ki kamba bat ki jing lepla. Pen ibang ilong ki jong may ko Jesu.
What in ono yang ngi kini ka klip mat. Ya rap yang ngi bengin nang jan chami. Hirasi kima korabaya shaka karaya shikiribiya shanso. Oh, rasima kiyema kukuraya shekema ya sheke sukuraye. Trana bakula ya shaka bakura bayande. Hallelujah, Jesus. That anointing, ay baka to kajing pansrek, kan tuwit kan rehem. The Jied ya kajing Jied ka ba day ba? Jied yaw Jesus. Amya la di. Amya ka ni ka pertay. Jied yaw. Ay, bau niyo lot ya pi. What kan tat yaw? What karya na u? Shimti mapi. Ya kakti ka ba uukner? Ban kedop ban piam ya pi. Te barok ka ba pi don ka makani ka klip mat. Pin yo diam. Hallelujah. Lada ka ni ka klip mat. Dan manu hang ni kibas ngo pang. Kibas ngo tlot, kibas ngo swai. Kibadan na pedeng kajing ya khun kajing ya le jong kajing im. Kan mau ni kun rat udan hajan jong pi. Udang yai le kamba. Hendra shwa bingin ya duai na kabenta kata kajing pang kajing crow ka jong pi. Haswa bangin pan ba on pelat ya pi na ka blau ka te ka diau ka sngo sangem ka sngo kenja. Ngakwa akan ikapor na marang ibon ki parlok ki jongi. Ang ublay yang aw ang ki don kam. Banjid akan ikasngi. Let's say pila Jied yo try. Hai ki ba kam man shwa. Pila Jied. Ya Let's say pila yayat bat usipor. Handray kum no kum to. Pila kum kerja. Pila kum randin. Pila kum pai no. Na kata kabama ulapan ap na kabanta jong pi. Namar kum no lapen berye ya pi. Deki ai jong kani ka protect. Kum no. Lapalong ya pi ba pi pin sngo bangi ki ai ki krip krap. Jong kani ka protect. When they done na pedeng jong pi lakai pi kalong gieng Kristan. Pila jumlen ban let jing aseng. Hendrai kum no mentakas ngi ublay wan alam ya pi kani ka chaka. Hang ni day tang mengisya le jing aseng ho. Hang ni kadai ka revival hap ka jaka hakabang ipelat luhut ya ka ding revival. What im kiba sependep rukom kiba sependep niam. Sedang banim kiba don ka jing ya day baru Kris. Sedang banlong kiba yap mat ya kiba ya ran bat kiba ya don ka jing ya day ka jing ya lang bat Laban ong kumba pipi don ya ka love affair ba uniu Jisu. Kabade banne sudah ki arta ki babam cukut namar balai ka Bible ka ong ba uniu long ukurim ublay uba kum ukurim unong let kurim ujong pi ufiansi ujong pi arajar sne men shwa hapor bu wan nakado uwan banya te jutang bangi uwan banya no senjat bangi uwan banya engage bangi kasian ka bening kong ka engagement ka Bible ka ong kasian ka ba aran da haba unwan unong let kurim banya tho sendan bangi bat kan dan ka jing kawai ka jing ya tho ukon lang brot jong ublay kitab jing petbaw kalau ong lupay kani te kani ka por banum slam nak hot eat ya pi lada pimpat IT lade met bat man sema Jesus Christ pimpat sngo tho ka ba moda yu ban yo mat ya ka jing kar sin ka ba shisha bat pi kwa ban le no ya kani kada day ban don ka calendar ha ka jing im ka jong pi ha ka ba pi ong ka sni ka jonga lai pu wei tarik u July snema yu ka kandai spa kata lani ka sni ka jonga ar pu kandai tarik u February do blame kat khu yu pi o si Khasi sen sau snem handre ka de bandon ka sni ha ka ba pi ru pin ong sni ka ka do ti khat sau February
Sngi ka how man same. Kadi bandai ka sngi kabala roit dak sao. Haka kalandar. Baraka dairi ka jong utrai. Bahkan ni ka sngi la karsin yau tiu kon rang ba jonga. Ketika kon kentai jonga. Pidai bandan ka ni ka kalendar. Ka spiritual birthday. Dia ka ni ka por. Tetapi kwa ban yo ya ka ni ka tarik. Penidak ka bara ya la ka ketibat ong trai. Ngakwa ban yo amat ya ka jeng karsin ka bashisha. Penidak ka bara ya la ka ketiu blame kerku ya pi blame kerku ya pi blame kerku ya pi. Sumha ong Jisu. Ngalong jong me. Hakani kasngi. Kasnam ka jong me. Kada sat ku chi sayang ah. Ngayo amat. Ya ka jeng karsin. Lakha tamayang ah. Daw man sim. Bada ka Lapan kentang ku yang ah. Kanik di kasngi. Mga yo ya kasngi ka. Kabakan jaman sim. Nalong jang me ko try. Hallelujah. Amen. O Jesu kani ka poru ya kita kipapang kibakraw pan kia ya pi. Kadon ka jeng pan kia kabapla kani ka klip mat. Kadon ka jeng pan kelak hongpong. Ya ka ba pi mat ketang ha ka jeng im ka jong pi ka jeng ya dei ki jong pi. Kadang kajing tahu thumai, kadang kajing pelat, kabeneng kini kapor kaple wang, bantes lagi kajing kerku, happy, highway pi way na pi. Barok kabala jukang, barok kabala jupenwit, barok kabala jukum jute ya pi. Kadang kajing pelat kini kaklip mat. Tiang yo Jesu, tiang ya kabapelana o, kaborangnya itu jauh.